Kumba ka seng ki nongtrei master role batip kumka all Jaiñtia master role workers and labor union Central Executive Committee kalarai ban iakhih Sha thngan ha Shillong ha ka khatneu tarik Nohprah ban Jowai ka hok na ka sorkar halor ka jingpynslem ban pynkiew ya ka bai nongsngi ka basic flow rates ka jingbym pyntreikam ya ka RCW ha tnat PHE la snem bat kiwei Haka khat lai tarik Nohprah nongialam bagi khot jangani ka seng kilalit Tur Kynsan Sha Ophis Deputy Commissioner ka Jowai ban Phah Shithi Sha Myntri Ryngbah Conrad K Sangma lingbau Deputy Commissioner Hakini ka jinglit tur balalam khmat da ka President ka kong Meri Shangpung ka Secretary kong Wegetwell Rumut bat ki khot ki balara de ki plakat dawa ban penyok loi ki jing dawa jengki shwa ka khat ngeu trek Nohprah Deputy Commissioner la ailat ban rung tangkat tu kat ningut ki nongialam bat la khang no e ka kherdop kat ba ki khot pat ki yeng shabar ban up ya ki nongialam nongtrei keseni kalau nong kawasu kat khot wan puhin o kawakhat lu khatnya kan khot ko khat lu khatnya kani to bace kawa upasiao epi khadiat ke upasiao situ Ham kebai ham ni. Ham kebai.